kiba la ïoh kam hapoh Byrnihat. Katno ngut ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi kiba la ïoh kam ha kitai ki factory lane ki karkhana kiba la seng da ki bar jylla? Ki dei tang ki jingpynbieit ko ki nongshong shnong ba ïeit. Ba lada ngi bakla, kynmaw ba ngin ngat biang ha ki apot kiba ngi kum ka jaitbynriew ngin shem ïa ka jingeh. Ka Voice of the People Party ka ong em, ngim shah, ngim ailad ba ka sorkar kan thied ïa ki jaka bad ba kan ai pat sha kita ki company bar jylla. Namar ngi la shem, ngi la mad ba kita ki karkhana kiba la don hapoh Damsait, ki karkhana kiba don hapoh Byrnihat, ki khun Khasi Khara ki jong ngi kim ïoh kam, kim ïoh jam. Ka kam kaba ki ïoh ko ki nongshong shnong ba ïeit, ka dei tang ka kam sar ïing sar sem, ka dei ka kam tang ki kam kiba rit kiba ria. Hynrei ki kam kiba shong shuki ki wanrah beit na Rajasthan, ki wanrah beit na Bengal, ki wanrah beit na Mumbai. Ngi pat ngi dei tang ki nongrah sha bad ki nongsar ïing hapoh kita ki karkhana. U nongïalam ba rangbah jong ka party, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, i la pyrta ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep ba ngin wanrah noh ïa ka jingkylla hapoh kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Une u riew shlur uba ngi lah ban ong, i Bah Ardent, i kwah ban wanrah ïa ka jingkylla. Ka donkam ïa nga bad ïa phi ba ngin ïa tynrong lang. Bad ka jingtynrong lang ka jong ngi, ka jingkitkhlieh ka long ba ngin ym bakla ban leit ha ki polling station ki jong ngi, ba ngin shon ïa ka shap ka jong ngi ha ka dur jong u Prah. Ha u Prah! Ha u Prah! Ha u Prah!